Ko hemen ko para bait hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mentakasngi ki hikai yangi halor ka benda ka ba uble udon halor ka jingim jangi iwei pa iwei. Kalam jia eye ha ka jingim jangi kalam ka jingtip jang uble kalam ka jingyo I jang uble kalam ka bor jang uble. Lese don born sin ha ka jingim jangi ngis ngau talot, ngis ngau kardo, ngis ngau kotlat, ngis ngau si, ngis ngau jinjar. But ngi perkat ngimla ban light luit na kanega jinglong. Don born ki briew ki do jingkermen hado kata-kata ki poi shabakut wat ban pyniap ialade ru habaki yakendo jinge babon chai. Lese larangi puson but ngi peit yaka jimpuli naka kitab em ngilaban yo I kawe ke rikende kabalas ngau kot lad. Kalas ngau kot lad hadu kata-kata kala perkat lese ben pyniap ialade. But kala plaru yaka jingtumo jangga hau Elijah. Namar ngimdon Yesu ngilong ki bakardo palan ngimdon bam gedi bad ngis ngau kudlad kane kalonga jubab jang kane ka rikente bad kala perkat ngi bam kat badon nangda sa pyniap tapin ngabha kindiap nangda sa pin kutno ka jingim lesi larangi puson kala rai lese hapo jangga hadin balade bam yakane ngan pyniap ya ukun nanda ngaro ngan yapno lese kala perkat na marba kan kut ya upureu bad ka umpini yang kindiat hadin bad ngimyo Yesu te ngihaben yap dengan hakano kano ka doru hakamat kane ka rikande kadantang kawe kalat banyap kalayo I jingiap hakamat jangka don bon gibryo hagane ga jukka ba menda ki yo I hakamat jangki ka jingia ki bas ngokot lad ki bala do jingkarmen ki bam don jingmutsu ben im hakaperte namar haba ki pe saudong jangki tangi jingjin jar suda ki bryu kim shem jingmut haka jingem jangki habalong komda ngile kumno kaktino bele kawanra hangi iya ka kubur jangga jingtengen haki buryo baro kibas ngokot lad habang is ngokot lad habang is ngaw jinjar haka jingem jangki habang is ngausi habang is ngawtolot ngidon kam ban pidiyang iya ka boro bele kadon ka lindi ka batimai nagabinda ki buryu baro ki bas ngukut lad ha ka jingem jangki namar bale kata ka lindi ka ba pendengen ka wanna ubele ka daw kalong ubele uyo I barabor ya ki jingjin jar jangi ubele uyo I barabor ya ka jinglong jangi bad ladang idon gamon banya trelang bad ka lindi bawan na ubele ngin sa yai ha kata kalandi jangga jingjob bad kane ka rikende kala long kawe na padang rikende balarai kut banya trailang badu bale Henry don bon ki rikende don bon ki longo pa don bon ki kun samla bat kinna saudong jangi bampat lap kane kalindi jongo bele kalat kalindi jongo bele kawanra iya ka jingtengen ha ka jingim jangi kalat kalindi jongo bele but ka bor jongo bele kawanra jingkemen ha ki jakabam don jingkemen ha ki buribam don jingkemen ha ki buribam don jingsuk kane kalonga jingtre jongo bele ha ka jingim kane ka rikende
kalong ka bala job halor ka jinge jangka shuaban yakundu u Elijah kalarai ban pyniap ialade badukon nadu ka por kala pediang ya u Elijah ha ka jingem jangka kala kala mar kompong ka jinglong jang ki ying kala kala ka jingduk kala ialade sha ka jingrius pa ka jingduk jangka kala long lese ya kalat kalindi ba ialade ya uble ban penklang ding kata ka jingduk jangka kala kalalong kalat kalindi jangka jingkorku ko himmen ko para haka jingem jangi vai pai veru don bon kum kini kilat kalindi kilat barit kalindi barit ladangi tarwa ha uble ya kita kilat kilindi ke barit uble un shim ya kanangi bad un sa penkalang ding ya kata uble un penkrau ya kata uble un pen riuspa ya kata bad un pen pai hangi kadena marba ngim tre ban aiti ha ujisu ki jinge ba bonjangi ni sakut ha ka jingduk ni sakut ha ka jingrit ni sakut ha ka jing sausi lada pelaban aiti yaki jing sausi jampi ha ujisu un shim ya ka jing sausi na ka ti jampi badun pen pai jing kamaniapi lada pisno jinjar lada pisno kutlat lada pisno kardu lada pisno dok aiti ya kita ki jing long jampi sha ujisu badun shim nakakti jampi un mat kindiyat naka bad un pin payapi da ka jing pa ho jang ka jing ko bad ka jing men henre bon ke briew kim snowtu kaneka jimaya namarba kim snowtu kaneka jingmaya kilajid ban im barolin shilinder ka jingim janki ha ka jing dok ha ka jing sausi ha ka jing jinjar pit ya ka jing pang jampi ha ujisu badun shim ya ka jing pang jampi badun kurku ya ka jing pang jampi un pin pa ya pi ka jing ko jinkia pit ya ka me jampi pit ya ki jinge jampi pit ya ki inga sem jampi ha ujisu Wadnum ongshu ngisno kotlad. Wadnum ongshu ngimdon ladshu. Ngimdon jinkermenshu. Namar ngidon haka jingem jangi. Uta ubadon gabor banai jinkermen yangi. Kot ia ushay. Kata rikande. Kadba kadang kar dingia. Kalayakandu uyau Elijah, bad kalapediang yau Elijah. Kalakot yau Elijah. Kabamut kalakot yau Balei kajingem janga sasasin. Kalapediang yau Balei kajingem janga. Bad kalakongo banyat trelang badu Balei. Kibayat trelang badu Balei. Kinlong kikun ke ba seiso shibon. Ngiya kendo sa kawai pat kerikente ha ka gospel. Minta kasih ngidon ki jimpuson halor ki rikente. Halor ki briew bamdon ki jingyarap na kano ki tolong. Kane kerikente kalalong karikende kabaduk palat. Henry kamshim lating ya kajingduk. Kamshim lating ya kajingduk. Kamshim la kuslay ya la kajingduk. Henry kalakamen ha kajingduk. Kane kalong karikende kalas ngokumen palat ha kajingduk jangka.
But kala pindon kam ya ka jingdok jangka ban pindon burom ya ublay. Ngidon saudong jangiro bon ki briew kumne. Kiba lekmen ha ka jingdok ban pindon burom ya ublay. Ko himmen ko para kat ka bangidon ha ka jingim jangi. Warlada kalanga baritam. Ladangi pindon kam ya kita ki jingrit jangi. Ladangi pindon kam kita ki jingdok jangi. Ngi ladangi pindon kam kita ki jingdalot jangi. Ban pindon buram ublay unyoi. Kaya kabangidi ban bujing mod barabor. Don kabalay light na ka jimpe jong ublay. Jingyo i jong ublay. Jingtip jong ublay. Ublay uyo ilut. Ublay uyo i ya ka jingkwa jangi. Ublay yo i ya ka jinglong jangi. Ublay yo i ya ka jing sausi jangi. Ublay yo i ya ka jingrit ki jingdok jangi. But ladangi pindon kam ya kita ki jinglong jangi. Ban pindon burom ya ublay. Kindi burom ya ublay. Ha ka jingdok jangi. Ha ka jingrit jangi. Ha ka jimpang jangi. Ha ka jing sausi jangi. Ngindup lap ayu pat. Ngindup snow kumen. Kaneka rikunde. Kabala wan ban ken show. Tap ya ka jing ken show. Kam shimla poi perkap. Haba kala rai ban terwa lut nadong shadong kabakadon. Ha ubalay. Ba ubalay un sayo iya ka. Kam shim kwah. Daka jing shisha. Ba mano ban yo iya ka. Kata ka jing tarwa baricho ka. Lese kalawan sop. Lese kalaburi ialade. Ya kita kipisa baricho ka. Henry. Kam shim las ngoto. Don gabor. Ba yo iya ka barabor. Don gabor. Ba yo ilot iya ka jinglong janga. But haba kata kabor kalayo ya ka ba kamod banle ya ka ba kala terwa uble ula shimdino ya ka jing terwa jangka uble ula shimdino ya ka jing duk jangka badula kindi burom palad ya ki ba baro ki rispa ki la terwa hakata ka jaka kenshow kalakalalong kabakarao hakamatu blay. Ngidon na padeng jangi buon ki briew bakumne nakin mau kaladon kawe ka rikende kabashait yo pension manu banay. Tenteng kashait one ay hanga nakata ka pension jangka ka pension jangka hakata ka por kalong sans patengka. Tenteng haba kadap da ka jingidu kris ka shait wan banbu ha ka ti jonga kata ka sanspa bat ka ong pindon kam naga binda ka retreat center kabamut nakaba kalayo lut kalawan banay omde manu banay kada kalaban nong kalaban ngilaban nong kata ka jingay pension jongka kum ka jingterwa naga binda ka retreat center kalong ka daka shinjang ka jingay lut jang ka pura. Namar kayim daka taka pension sans pateng ka. Bun sin nga syait ong pimde banay kane kadong nakapinda jompi ka ong lada pimpediang ngam hun satia. Tingi gidon ki por ha ka jingim jongi ngi yo ki baduk ki kams bun mensiam ki kam dia ubale da ka ba kalat ialade ki aiti na dong shadong ha ubale. But kata ka jingaiti jong ki baduk ha ubale kasiso shibun na marujisu unum ino ya ki baduk. Ngakin mau sa kawai pat ka por. Kawai pat ka Longkmie kataro ka deng rikende nga karmen. Kadi jhur. Shisin bangalait kawai ka parish na kabinda ka retreat. Kalawan ay nga kapisa kababun. But kalaong, Father, kani kalong kapisa,
ngalaken show man kasngi kindiat nagabinda ban yarap ya ka center nadu ka por ka tip syapang ka nega center kala don ka jingtrang lese umensiam bakudala prasadia ka bad kala ai na ka jingrit ngitip kadu kat no pilaban yo ladapi di ya ka jhur man kasngi henry kala don ka jingit ka bapalat haba kala rai banaiti ha ujisu yakie ke baro nagabinda ka burom ujisu lakindi burom but kum kini kinum kurdu namar what ladaki ai da ka spark kababon ujisu dang pendap shushu kumba kaneka krikende sarapat haba kala ai kindiat na kapurau banshat ningkong ya welija ublay ula pendam ujisu ula pendam umensem bakudu ula pendam but kam kuchu kane kalonga jimmandoy haba ngistang ban kindi buram ya ublay na ka jingrejo ka jingdiang umpin yang kam luchu namar bale kala connect but ka baneng omde shungi connect but ka perte Henry kata ka jingkoloi jangka ban terwa ialade nagabinda ka jing shakri ubale kala pinde ya ka bat ka tolong baneng omde shusha ka tolong perte ladangi connect bat kane ka tolong jangka perte kan lutno Henry ladangi don ka connection bat ka baneng nginom kerdoshu ka kende ka rikende sarapat kala connect bat ka baneng bat kaba kala connect bat ka baneng kaya ka bala jia ka umpiniang kala wan tuit minda bait na baneng siya ka jingdiang jaka ka pureo ka wan tuit na ka baneng ko himmen ko para kaya ka bang ide ben sautu ha ka jingim jangi ngide ban long ke bayai connect bat ka baneng Baleng is ausi, baleng is do jinkermen, baleng is ngautolot, namar ngi kanek bad kane ka perte, ladang ngi pinde, ladang ngi ade bad ka perte kanang ay shushu jingduk, ka perte kan ay shushu ki jingsosi, ka perte kan benrab shushu iya ki jingkit ki bakia, ka perte kam don bor van vengno iya ki jingduk, ka perte kam don bor ban vengno eke jing so si jongi henry ladangi connect bad ka beneng ngin sa impahu pahai don bun ki briew ki bakum ne ngaken mau sa kawai pat ka kende longkumi balawan terwa hanga hadu san hajar tengga bad kala ong father kane ka pisa ngala ken show na ka ban kiar ban bam kwai Henry banai ye kala kiar na kaban bam kwai na kata pisa balakan show kala terwano ya uplay. Ko himmen ko para hadu katno uji sun kerku ya kum kini ki jinglong jongi. Minta kasni ka kubor kalong uji su ukanak tibadngi. Na kata kadao ha ka shiti jongo shaki kibrung yosngo uji su la rong shisin shaka jaka kentang. Bad hangne ka jaka kentang tam kalong ka beneng. Uji su ula raya ke jingke jangi, uji su ula raya ki pok jangi, uji su raya ki jingtalot jangi, badula rong shisin bad kata ke jingrung shisin jangu kapalang yanga bad yapi banyade bad ka beneng bad minda haba ni koloi ban yatreilang badu jisu bad yidia jisu kaya ka gadang jah ga jingim jangi ni yalong kawe badu kris a permanent connection kane kalonga jimmantoy iyangi haka jingim ladangi koloi ban yatreilang badu jisu henry ladangi rai ban sakut hakie kie baro kabangila ban yo nakane ka perte nginum la satya ban penhun ya jisu nginum la satya ban penhun ya ka baneng
Henry, ni de ban long ke bayade bat ka baneng, ban penhon ya ka baneng, om ka parte. Ko himen ko para, minda kasni, u Jesu u kot u ver ingi vaye pa ive. Balong ke bayai connect bat ka baneng, rengkat badu Jesu, lemba u Jesu, lemba ke jingkloi mensiam jangi, banai tilut ialade hau Jesu, kanan ba u Jesu in kintu buram yangi. Kini kiri kinte, ki yang sharud, bat peit yanga badiapi. Lese kidang pu samriki, ha kabayo i ya ke jimbi jombon god. Kita kilong kiri kente kibala job hakamatu Jesu. Henry don bon ke briew balas ngaurem hakane ke parte namar kim don jinyade eye badu Jesu. Bangin duai hakane ke yukirish bakuin. Bangin long ki kon ke bayai connect yai ya id ya Jesu. Yai terwa hau Jesu. Yai aitilud hau Jesu. Kanan ba undup shimdi yaki jing talot ki jing tuna yaki jing tuk bad un perlong yangi barispa hakabaneng. Jesu ba id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi hikai yangi kalindi jangka jingsuk lindi jangka jingit lindi jangka jingai tilud kenamba men perlong yangi barispa haka jingkloi men siam jangi bangin long kibas bun men siam ban long kipa connect bat ka beneng. Enyaro ya utrai Jesus Christ. Shalom, amen.